Ngadap da kajing sungu yu blay sa isin ni kapor ka bang ayo ban wan yakren bat pi lang ba ka program jo ka Potternet aga ni kapor bat ngakwa ban ai kublay fi way baro haga gerteng ka jong Jesus Christ unang penem jong nganget kumbanga ngaliyo diang jiger ku ni ka Salm ka ba arpulai nganget balang ba ki comments ka bangi i pilayo mat jiger ku ba finiyo diang jiger ku ro aga ni ka sngi haba fi ngap yu ka tin ka jong blay u David komunang ablang brot u sngoto ya ka donot jong unang ablang brot baru sngoto yala di katno udan ka jing sngo khia udan katno kain kata ka jing sngo it nam taki langbrot ke jong udan ru kata ka jingket kli nam taki langbrot ke jong namar bala ai ha u da ukpa jong u jesse ho jesse u ong yu David khile up igini ke langbrot but they David u ba up ini ke langbrot but they mu ba ka u ba da bu sumar u ba penbiang ba penbit na dong shadong ya ki langbrot ukpa jong u but they heng ta ka ni ka sngi kwa ben kren bau David usngoto ya ka donot jang u nagam taki langbrot ba usngoto katnotam bau jisuru udan ka jingit kli ka jingit nagabanta ki langbrot ke jang u ya ka bau pa u ai haga kti ke jang u badeng ta kan mawi ka ne ka wai bau jisu udai unang ab langbrot jangi bat mengi long kita ki langbrot ka jaka plang ke jang u bat kita ken ki bahagi kti ke jang u bagani ka sngi ka Salm ka ba arpulai ka dekhot ban riu ka ong shisha ka jingbha bagi jingisyei kin bot yang baro kisngi ki jingim ke jonga bat nganget lada pisngo thu bau trai ude unong up unong sharai unong sau unong pendap ya ke jingim ke jong pi finum kerdu kom bang ong ka Salm ka baneng kong bat shisha kata ke jingbha bagi jingisyei ke jong trai kan bot ya pi baro kisngi ke jingim ke jong pi badeng tang kwa bang fi lada fi bot yu trai jisu pi bot ya ke tin ke jong fi ai ne au pi shakri u but pi bot ya kata ka jing shisha but pi bot da ka jing et yu try la pi bot ya unong kerku shisha ken ke jing kerku ke jong try ken bot ke jing im jofi kita ka jing bha ke jong try ke goodness ke jong blai kan bot ya ke jing im ke jong fi but ya kata ka jing snai ke jong try ken bot ya ke jing im ke jong fi ban nga kwa banong e fi la pi bot yu try fin shem ya ke jing snai fin shem ya ka favor fin shem ya kata ka jing shem sngo bha hakmat jong ki breu ba hakmat jong blai tapi kwa ban long ki bala kerku bot yu nong kerku finum kerdu ke ru aga jing em ke jong pi dei tang bangai syukran rei dei i ngilong ki sakhi ya kita ki baro ki breu hi ki shakri hok yu trai ki breu ki bi ne hi aga jing shakri ki breu ki bi ne hagata ka ban pla ban sakhi yu trai ka bakim pai shni shatai ban le kam kai ne ban syukor ki pastor ban syukor kam tam yu trai kita ki breu am ngiu i ya ka jing kerku ya ka jing bha ke jing snai ke jong blai ke jing em ke jong ki men chua kim dan ei pla i tu ki testimony ke bishukar ten jot ne ke bishukar bilor ngi i menta kum no bo blai kar khu ya ki ngi bakim dan ei ki dei tang ki driver men chua han re menta la long ki try kali ki la long hi ki malik ngi men chua am dan ei re menta na bar ba ki ai ne au try ngi ka kamba ke jong blai dan apeng ki bangai ke jong ki dei tang ki nong ba siap la ne ki nong ra khandau jong no re jong no ki dei tang kita ki nong bela ki nong tres ngi Henry baki kila ini baru try ngi ke kamba ke jong try ngi ke jing kentiu ke jong try hala ke sngi malka Salm khandai puai ka ong ngan kentiu shejrong na ba pi pila itu ke kerteng ke jonga o try ong na bar pila bu ye ke jing it hanga kum tangan penim ya pi bat ngi aingu yu try bang yu ke kamba ke jong try ngi ke jing le bha ke jong try ngi ke jing kentiu ke jong try na ka banta baro kita ken ki ba bot shisha yu try badeng ta kwa abanong feel da pi bot shisha yu jisu kum kita ki langbrot ki beshisha pi bot yu try pi sha aga jingelam ke jongu pi sha aga ktien ke jongu pi pen ko ngo ye ke ji kai pi pen ko ngo aga ta ke jing sneng pim dan jing mong pim dan jing sngo habo try sneng ye pi habo pen bet ye ke ji im ke jong pi pim dan jing pen rem pim dan ke jing sngo rem pim dan ye kata ke jing sngo ba balai ki pen bet yang ana balai try ule nga habo ki don ki jing tunjuk ki jing ke jing im jong pi pi ai ne hang ta phim shim la phai din no try shisha ka jing bha ka jing snai ke jong try kan bot fi bot yu try nadin jong pi kin bot ke jing bha ba ke jing snai kan nadeng ta nganget ba na pedeng jong pi ki ba pet yang ne ka jing kai ka ne ka step ka ta nganget pi ki bala yo jing ka khu nganget namar pi la ne ba do try pi sngo tho kum no try la ka khu ye fi na pi men sha phim dan la ka jong ka kam Henry menta namar pi shakri utrai pi yo eka kam ke jong pi men sha pi dei tang temporary pi dei tang ki bi shutrai casual Henry menta fla yo eka permanent men sha pi dei tang
kita ki betray ki abdukan re menta fil ayo ka kam sarkar na fil along ki malik fil along kita ki breu ki balayo jingkar khu ngai ju i kata banga ju syam ya kata ba mdei tang banga syukran naga benta jongki wei hinre nga syam ya ladi ban ngai i dal jongki khmat ru naga benta kita ki bi ne baru try ki bot yo nong ab lang berat sisa ka jingbha ka jong try ka jingisyei ka jong try ka bot ka jingim ka jongki badeng ta ka kam ka Shillong be da ka jingai ka ege betray ka subhal ka bha ka ege ba kta ka subhal ka bha mau try wong bagi ege ka ba pipi kta la jongki kti ka jongfi ngan kar khu ong try laga jing sedang ka long ka berit hoi kata ka jing syakri ka jongfi api bot nang kong yu try laga jing sedang jong pi ka long ka berit han rei ka ba kut jong pi kan long ka ba kraw shikat dei utrai ong wat ju nyo ben ya kata ka jing sedang ka berit namar ba utrai ju sedang da ka ege ka ba he nado ka ba utrai penlong ka perthai usdang bai na not usdang bait nak kata ka balong empty nak bamdan ni bad bau try usdang open long open internet hado kat ni bad kum ju ru kita ki bobot yu kan utrai em la da pi bot phim dan e mentah ka kti ka jong fi phim dan e ru ngakwa banong fi dan la pedeng jong fi duk pi kerdo pi dan ka jing em ka ba so sat ka jing em ka ba khuslai ka jing em ka ba thli rei bot yu ni nong aplang brot ka ni ka sngi mentah kum ba ki wei ki le yo mat ki le yo diang ni ka jing kar khu nganget un kar khu ya fi kum ju nganget un ai bor fi kum ju nganget un pen shat bor ya pi nganget un pen slek fi nganget un le iki kamba ka ba pi pem pat ju mut dur meno un le iki ta ken ba pinyo mat ya kata ka jing bha ka jing isnai ka jong o ka tin ka jong try ka ong kata la pi pet ba bon ke ka ba ka tin ka jong ble ka hikai sedang ban ai ngo yu try ya ka ka ba ula kular na ta ka jing im ka jong fi ha pi bot yu ne try bo bha sedang ban ai ngo ka ba ble un le namar Jeremaiah nom ar khundai de khot khat wei kong na ba ngadon ke jing thmu nam ta jong phi ke jing thmu kam dei ka ban pen sneu fi ke jing thmu ban pen bhai fi ke jing thmu ban kar khu fi ke jing thmu ban kan tiu fi ke jing thmu ke jong a ka long ban ra ya phi ba bang an le ki kamba ka jing im ke jong fi ka ta ka di ka plan ke jong blai nam ta ka jing im ke jong fi bot shi sha yu trai bot eu u deu nong ap lang brot chano shna bu yalam shu bot be ya ke ba ka tin shu blai ki kai nget ya ka ta bot sin ki breu ki long mutlop ki breu ki long ki e do dot ki ong menungan pen ko ngo kumnungan nget ki le persya ban ban ka tin ke jong blai kwa ban fi le persya eu blai fi le persya e la di fi le persya e ki jing kar khu fi le persya e ki jing bha fi le persya e ka ta ke jing snai ka tin ke jong blai ka ong la dau tau khon u ba shakri u khpa ba khpa u snai u tau khon ba u le bhai la tau khon kat no tam kita kin ki be shakri nga ong trai u khpa u snai lo jong khon ba shakri u ba la da pi shakri fi bot u trai jisu kumbo khpa ba kan jado snai lo jong khon jong u ba kan jado kan no tam khpa u ba ha benengun snai ya pi bat un le bha ya fi un kar khu ya fi ba ka jing bha ka jing snai kin bot ya ka jing im ka jong fi ka tin ka jong blai ka kran ya ka ta bo trai un le palat ban ya ka ai ka ba fila ban mut dor ba ya ka ai ka ta ka ba pi pan kat kum ka ta ka bor ka jong u blai ka ba trai ya ka jing im ka jong fi u blai un le ta daw kwa ban ong ya fi wat shwe ki hima ka jong blai bat ya ka hok ka jong o ya ki ai ke baro on sai lang tam ka jing im ka jong fi la pi bot yu trai wa dum khuslai ke fin ba me ke fin di ne ke fin kop ya ka met ka jong fi ha pi bot ya u la da u trai u tip ban ri ban sumar wat ini ki sim ki ba her shni shatai upan biang ka bam ka di na ka banta jong ki sim ki di ki batat dor tang arsuka la de ki hinre upan biang na dong shadong usentiu ba shumi na ka khndo bleu ai ka omu ai ka ni ka bor ba kin pho kin pen internet ya kita ki jhor ki jap ke ba ki shumi aku pen biang na dong shadong wat u Solomon shimla kup ya kata ka jing internet kumba kini ki sentiu ki kup ha ka boram ka jongki ka abanong fi utrai upen biang wat ki sentiu wat ki jing tung jing tap upen biang ka no tam na ka banta jong fi upen biang tadeng taw ju kuslai ki baro bot eu trai na dei ma u ba kuslai na ka banta ka jing im ka jong fi utrai la bo lo pa ki ki ba kraw nam ta ka jing im ka jong fi ha ba khmat jong fi kam pat shim yu ka skor ka jing fi pat shim la yo sngo kam shim la mi na ka download ka jong fi kum kata ka jing mot pim pat poi per khat kum kata utrai un le ka taw la bo ka pang na ka banta kita ki ba ye ju trai na mar la it shwa ya pi dan ke bala an penya khlat fi na ka jing ki jong trai ka jing duk ka jing kardo ka jing sneu ki baro ka jing yap ru ki angel ke bala an penya khlat fi na ka jing ki jong trai da fi bot be yo trai dan ke bala an penya khlat fi na ka ta ka jing bha bal ka jing snai ka jong blai ha ka jing im ka jong fi ba ngai u trai un kar khu ya fi long hok yai ne au trai long rang ba ha ka ta ka jing ke jong fi wat nom long khna bala sha kan ting no da gal air jong ne ka perthai phang cha tu phang cha ne han ra yai ne ba ki shakri ke jong trai ki bala pen em ya fi yai ne bagi shakri ke jong try ki bala ai ga gospel hapi
yai ne ba ki pa ka bang jaman sim kum no pi ne ba utrai ka dei ka ba meneng kong pi ne ba kita ken ki pa ki ba kan jaman sim ki jong fi pi ne ba kita ki ba pen mi fi pi ne ba kita ken ki ba ai ka tien pi ne ba kita ken ki ba dan ke jingket kle na ka ta ka jim ke jong fi pi ne ba ki pi ne ba utrai ba deng ta pini i ya ka kamba ka jong trai ha ka jim ke jong fi utrai ka khu ya fi ngai un pon roy ya fi palat ban ya ka phila ban mudur palat ban ya kata ka ba pi pan utrai un le ya kata ka jim ke jong fi buat i utrai buat eu halaga sngi buat eu halaga por baro tat ado ka sngi ke jingban ke jong utrai hoi ka perthai ka kring sini satai ka pen bang ka pen internet sini satai wat nom pet yaki wat nom pit yaki buat eu Jesus Christ kum kilang berat buat eu nong ablang berat un yalam mi pi shaka ki japlang ki ba jarngam shata ki wa ki ba jai jai ka jingbha ka jing snai ke jong kan buat ya ka jing ke jong fi hallelujah ngabat team Potternet di baro ka we ngida kerkhu ya pi ngida duai na kamanta jong fi ba utrahi unang aibor unang penchat bor ya pi ba findong ki ba manroy ki ba man bha halagas ni ha ka jing im ke jong fi kham tam e ha ka ba yadai bat ka kam ke jong trai findong kin ki bi ne ki ba man krai man lagas ni ha ka kam ke jong trai mau trai ju klet ya kata ka jing le bha ke jong fi na ka ban tau trai ni na duai ni kerkhu ya pi ka ni ka por ka ba menta hallelujah trying adapt da ka jing sangu ko ba kraw ya ka bang yo ban ya kren ba ni ki khon ki jong me ka ni ka sngi ka ktien ka jome ka don ka principle ka ktien ka jome try ka don ya kata ka Nongkhryiem ablai ba try ka la kren try ha bangi boot ya me namar me dei unong kerkhu ba da bangi boot ya me unong kerkhu shisha ka jingbha ba ka jing snai ki jing kerkhu gin boot ya ka jing im ka jongi ka ktien ka jong me ko try ka ong balada kini ki dak kin boot ken ha kita ki banget kemut ki dak kin boot ha kita ki banget ki ba boot ha try jisu ho gin be ki ksot ngin kran ki tli be thamai ngin ra ki besen lagi di peniap katangan nombor snew lagi buat kiti ki pepang kini okya try abangi buat ya me ngiyok wadi ka jingpen slek ya ka bor belai na me ko try ka bor belai ko try abang ke bangi le ke bangi kita da kiti kan man bha mar ka tin ka jong belai ka ong kam dei kan kata ka ba phila na ma da ka jing start ka jong pi na da kata ka jing tip ka jong pi henry dei manga wa ai bor ki kiti ka jong pi ba finyo ka spa try ka tin ka jong me ka ong belai ba ka share ka rupa ka dei ka jonga ho ka barok ka dei ka jong me try ka beneng ka long ka khet ka jaka shong ka jong me ka dei ka jong me ka khando ka jaka yu jat jong me try ka dei ka jong me ba ha bangi boot ya me ko try kumta kita ke jingker khu baro kin boot ya ka jing em ka jongi ka jing bha ka jong me ba ka jing snai ka jong me ko try kan boot ya ka jing em ka jongi ngin yo ka jing snai na me ngin yo ka jing snai na ki breu tra ngin yo ka jing bha na me ngin yo ka jing bha na ki breu tra ngi tip ha bangi boot ya me ka yeng kan long bha ba yeng bha sam kin long bha ki khon kin long bha tra kita ki be trai lang kin long bha bat ki baro ko try ka bangi ngi don ha ka jing dai baro kin long bha yangi ba try ongi mahat ke jing snai ru na keleng ko try na baro saudong ha ka jaka ha ka no jaka ka bangi don ngi mahat ya ka jing snai na mar bangi mat na me ublai we snai try nga duai nga kerkhu yang ni ki khon ki jamen ado ni ka sngi ai ba bor ki ko try ai ka jing sngo tho ba ki num pai shika man shika diang shiki wei pat ki blai ban mani ya ki rei tang ye me ko try ban bot na mar be dei tam me ko try ubolong nong sharai ka man sim jongki ablai dei me won pendap dei me won penbiang dei me won sa ban pja ki ban yada ban sumar ki lenti jongki baro ki bot ye me ki don ha ka jing kedup ke jong me ki don ha ki thap niang ki jong me ki don ha ki snare ki jong me ko try ka ba me yada ye ki ko try nga duai nga kerku kini baro ha ka teng jisu amen bat amen ya ini aku try syakri try nang ipet ini ke program share ini ke program syaki perlok ke jongpi tapi amat jingker ku long jingker ku ru na kamanta ki we sawan ru ya syak ni ke office fi kwa in kendo ingi na fi la ban phone fi dan kami ke jing duai ni don ni ban duai ban ker ku fi bat ban yes lok bat fi kublai shibun utrai ke jing sok lor kat bat fi amen